Kasorkar ka klem pha iki pulit ban let khanra katba hagare ka kentibat kala pha iki pulit ban let khanra ya ki thedimet bati ki bakong khandailat dei badon kito gen sa jele ka jingpang HIV ru omdei tang khandailat rei haman laki district haman laki jaka hakane ka jala me khra jungi ki don be ang kren ya ka jing so khie ka junga ya ka jing yo i ka junga namar ngai i ba kane ka kam khayimet kala shulong thurmur hakane ka jala me khla jungi omdon mano mano bates hato kito ki balech hakito ki kam ki ladon em ya kata ka jingpang dei ba kalong thurmur gen sa jele khanyang jingpang HIV hakane ka jala me khla jungi haswa ban lech hakito ki kam tiaswa uno badon jingpang HIV phano isa ka jing sumar war sha shu ba un let enjoy hakito ki kam namar wei usop ut hakasang kumang ong pimentan ula ban pen puut ya baro pide ba sotu ya kata hello baro ki baju kersan bhai ya kaneka YouTube channel ka junga te hagane ka video na kaneka junga ngakwa ban kran ai halor ka to ka jinglet khandra ki pulit me khlaya jungi ya ki thedimet pat ya ki bakong lane ki hijra khandailat na kaneka junga ngayaro but I clap for the police department because it takes a responsibility to operate the prostitute and hijra or TG at Khandailat. Ngairo hakane ka kanti ya ka jingslur ki purit me khlaya jungi ban khandra ya ki thedimet bata ki hijra ki bala im da ka ba di ya ka meta phatla de laslem ngalakwa ba ki pulit kin khandra ya ki thedimet bata ki bakong ha khandailat nrei kasorkar ka klem pha iki pulit ban let khandra katba hagare ka kentibat kala pha iki pulit ban let khandra ya ki thedimet bata ki bakong ha khandailat nagleng ajunga ngayaro laslem nakaliang jongu MLA kanot selong uba adalbat ula kren hapo assembly hnrei omdan pensunga katba hakane kentibat ki hap ban khanra kumbau ba adalbat ukwa te ngayaro ya ka jingslor jongki pulit me khlaya jungi balai nakaleng kajunga ngasakwa ba kin khanra ya ki thedimet lane ki thei nuti ki thei khusbi ngala banong ki ba di ya kamet ka phatla de khnailat balai ngasakwa ban khanra ban pendu ya kini kam namar kalong illegal lada kalong legal te balai ka jingpang HIV lane ka jingpang khusbi ngala banong balai ka jele hagne ka jala ka jungi makane ka junga omdei banga bisni ya ki thedimet ya ki to ki bakong ki ba di ka meta phatla de da ka ba ki kamai bisa omdei banga bisni ya ki nrei ka ka ba nga ngasokhie bat ka kwa ban pandu ya kum kini ki kam kalong namar baka sorkar mekhlaya jungi kadang duna sibun ba hakabadei bat ka jingyada ya khnyang jingpang HIV ka sorkar mekhlaya jungi kampadon ya kilat ban te lakam ya kini ki thedimet ki bapan sapriang ya khnyang jingpang HIV lada ka sorkar kale kum hari phareng ka penbiang ki doktor penbiang ki nongtes hakajaka baki ya le ekito ki kam tumta anak ka junga ngam bisni ngam musli enrei ka jing sapriang stat plat ukhnyang jingpang HIV hagane ka jala mekhla jungi kumta ka pen
bitarenga ban ailat yakini ki thedimet yakini ki hijrah ki ba di kamet ka phatla de nakam taka pisa namar ka jingpang HIV kala kanrei bha hakane ka jala mekhla ajumi dena kane ka daw ken ba ngasayaro hakane ka kanti yaka operation lane yaka jingkhanra jongki pulit mekhla ya ki thedimet bate ki bakong khandaila dei badon gitu ken sa jelai ka jingpang HIV ru omrei tang khandailat rei haman laki distrik haman laki jaka hakane ka jala mekhla ajungi ki don bet katba yakaba lati pat bagi don kita ki dalal kita ki malik yakaba ngi lati pat ba kadai bet khandailat rei hakiwe ki distrik ru ki don bet ki nong khayi ki don ki nong khayi ya kito ki thedimet ki don ki nong khayi lara don ki nong khayi te seno kinyo pisa ki don ki nong khayi ki senrang la de penbiang nang ta kito ki kenthe bat kiwan te lada pakam ki yo pisa uthi tu bro si mit tene si kenta katba kwa katkum ka jiakut ka jungki hoat kane ka video lese kalalong sensitif mo tangba ngahaban keren ne kane namar kalong kum ka aures program bat kalong kum ka jing pensothu ka jing hikaya phi ba phim dei ban ngop hakum kini kikam lada ka sorkar kala penbiang ya kata ka jaka ba kin ya kenya di kamera phat la de ya kata ka jaka ba kin khayi ya ki kan thailan ni ki chenrang banle ya ki to ki kam te lada ka sorkar kala penbiang bat kala penbiang ru ki doktor ban tes uno uba dang khut ubom padon knyang jingpang uno ubala don knyang jingpang tada ka sorkar ka penbiang ya kata ka jaka bakinale ki to ki kam ringkat berki doktor te nakalen ka jonga ngam persa bat ngam bisni yaki namar kadai ka jingkamai ka jungki te maki lada dei basim tarveu ngathrai kidon laki jongki problem ba kisa ngop hakum kito kijatkam la banlong ba kidok palat kimla on sai ki khun tara dei ki baladon khun dei na kata kataw kila ban ngop no hakum kito kijatkam te lese kila ru bandon ki bakwa ban yo pisah sibun ki ba lalot pisah ki lech hakum kito kijatkam khnang bakin yo pisah sibun pat ka kam kalong ka basuk tang si kentar hitu bro layo sibun ka pisah te la dei bar sisni tapi katno try pilane amban estimate nakalen ka jonga te namar ba ngam dei ubro ba ngop uba tip kum kito kilan ngam tip mo tang ba ngathai ki yo bun ka pisah lada kim yo bun te balai kim try de ki kam ki lech hakum kito ki jakam ladai ban le chim interview kadang nga tip nga itu ladon ki ba penitu ladai baki tre nga kwa ban sim interview yaki to ki thei nuti kito ki thei dimet kwa ban sim interview naka e kata baki ngop hakum kito ki jakam kin saya thu laga jong ka jing sngau laga jong ka jing syam haga jing im ka jongki te ngathai ki don hi ki daw ba ki penlong ki bakin ngop hakum kito ki jakam ada don ki daw tapi tre da ki we jakam ru ken ki kam le sor belai sibun ba ki kam sajan satnep ki kam sat jingkling sat kitar ki kam sat jing sat
ki yit bun ba ki kampan khut ki bun tang ba kade ka jing kerha pisa ka jungki ki sangop hakum kitu ki jakam de naklen ka jonga lara pikwa on penlong an ya kum kitu ki jakam ya kentu ya ka sorkar ba phide ban penbiang da ka jaka pu khnang da ka jaka penbiang ki doktor te phila ro wan ai kontrak phila ro ban ai wai ya uno no rusimet ba un sim un wai ya kum kitu ki jakam tang ba ka debat kat kum kirul ki ain balabu da ka sorkar deban don ki doktor ki nong tes ya ka jingpang HIV uno no baladon jingpang HIV kantat no pha no saka jing sumar omdeshu ban pha hakum kitu ki jakam namar lada sya ye badon HIV kumta baro kenya bitlang wei uso balap ut hakasang lada ngimbret kumta baro kiso kin utlang deban le kumta deban penbiang ka jaka pan tes ya ki knyang jingpang HIV penbiang ka jaka phila ban ai kontrak yano ino nrai penbiang ya ka jaka penbiang ki doktor nangta sa ailat sa penlong an ya kum kitu ki jakam yau no badon jingpang HIV pha no saka jing sumar bret no kantat no katba ya ubadang khut ubang padon knyang pat sa pha kan bakin ya enjoy kata ka jing kwa ka junga na kaliang ka junga nga kentu ka sorkar lara ka kwa wan penlong an le kumba nga ajimut khnang ba kan light na ka jing sa priang jong ka jingpang HIV ti naklen ka junga ngam kwa ban kan jrong tangkat ne ki jing persotu ki junga hakan ka video ka long ru kum ka jing pan sai phi paro te ngangit phila sotu lara phim sotu ru sa persang ban pek arsin lane sa pensong ni phim dei ban susim lot ki kentin ki banga kran amar lese ha ka jing long bro ki don ru ki jing bakla mo tang ba nga kran ya ka jing so khie ka junga ya ka jing yo i ka junga namar ngai i ba kane ka kam khaimet kala shulong thurmur ha kane ka jala mikla jungi omdon mano ba tes hato kito ki balej ha kito ki kam ki ladon em ya kata ka jingpang dei ba kalong thurmur kan sa jelai khanyang jingpang HIV ha kane ka jala mikla jungi dan kam pan penbiang ki doktor haswa ban lej ha kito ki kam tiaswa uno badon jingpang HIV pha no saka jing sumar war sha su ba un let enjoy ha gitu ki kam namar wei usop ut hakasang kumang onge pimentan ula ban pen puut ya baro pide ban sotu ya kata te kublai sibun kublai sajar ngin sa siam biang hai ke perki video